sengi utrai ke bakemen, ya pi baro ki bapej, bat sngap ya kani ke jing puson, wan ban mani, jong ke Good News TV. Ai kebelai pi baro, haga kerteng, ke batiang tam jong Jesu Kris, unong pen im ujongi. Baro shite yau ngile puson, halor ka pang, ka beneng. Kumang la ong na do menengkong, bangim tip ke balong kumno kata ke beneng. Henry kumba ka Bible kala kren syai. Baka long ka yeng haka ba ublay usyong. Bat ukwa pan syong lang bat ngi. Haka ni kesengi bo na pedeng jengi. Ngilet syagi jingya seng lang. Bat kumta ngakwa bangin ya puson lang syapang ka ni kapang. Ka jing mane bat jing syakri habeneng. Kasyiti upol syik Hebrew, ka lenong ka bakat ar, ka dekot ka ba ar pupra ka ongkum ni. Na ba kumta habangi pediang ya ka hima ka bamla penki, tu ngin yo ka jing sngongo, da ka bangin ay ya ka jing syakri, ka ba pen sngoba ya ublay, da ka buram, bat ka jing tiing buram. Ka jing keli kalong, hatu ngilong jingya seng habeneng. Kalong ka bamla mudur, ban om don jingya seng habeneng. Haka kitab jing penpau, ka lenong ka basan, ka dekot ka bakat lai hadu kat saw. Laya tu baki jing tau, kiba imbaro kiba don habeneng bat hakendau, bat haduriau, kia perta da ka sur bejam. Ha baki ai ka buram ya uta ukun lang brot. Bala penyap uji suken utrai jongi. Ha uta ubasyong halor ka ket bat uta ukun lang brot. Tolong ka jingker ku bat ka jing pendan buram. Bat ka buram, bat ka bor, sya ki bam jukut, ki bam jukut. Kata kalong kejing perta, jong kita ki badan, ha kata kapor, jong kejing ya seng lang, habeneng. Kalong kejing ya seng ka baper hadu, kata-kata. Namar ba om tang ki beriu, ki bayamane bat syakri ya utrai. Henry, baro kejing tau, ka bamut, kentop lut, ya ki merat, ki mereng, ki sim ki do, kiba pensawai ke jing ya ro ya ublay. Ha kata ke jing ya seng, ki breu na ki kenjaban reu baro, na ki ri baro saudang aparthai, na ki jat telit baro, ki yamane bat syakri ya utrai. Ban yai pen bena ya kata ke jing it ba, bat ke jing pen im jong ukun lang berat. Ke kitab jing pen pau, lenong bah nyau ke dekat bah kendai dekat nyau. Kaya tu syapang uta upat belin ba. Bagi pong ia ki jangkup balik. Bat kita ki long ki bawan na ke jing jenjar bakrau. Kini ki dan saudang ke ket ublay. Bat ki ya syakri menmit bat mensengi haka jaka kintang jong. Batlah tho, bakita ki bersyakri utrai. Ha kata kajaka beneng, kin om tengan syu, lemnis liang syu, bat ublay unyat no, ya ki jingjau umat baro na ki kemat jongki. Upol haka syiti syaki Hebrew, upenkan mau iki para banget, bakum ta habangi pediang ya kahima ka bamla penki. Dongin yo ka jing sngongo. Da ka bangi ai ka jing syakri. Ka bapen sngo bahaya ublay. Da ka buram bat ka jing tiing buram. Kalong ka jing kot bangin nang ban mani bat syakri ya ublay. Nado nang ne na kendau. Ka jing mani bat jing syakri ya ublay. Kapan pau ya ka jing sngongo jongi. Ya uta ubla ayengi.
ban long kinong yo pateng ya ka hima jang u na bam jukut shabam jukut lingba u jisu u balayap pat balami pat don bon ba ki breu ki ba perkhat ba kam da don kam ban lek jing seng shumani yo blai hayeng ha ka ba jar jar ni ha ka men sim hoot nakabenta gitu ki badon ki daw ki bam la kiar kum kapang ka shitam kakam kabam sya eki ban pep ni ki jing khang lan jong ki bor penyat ha ka ba omla ban chakri lai lut ya ka kerteng ka jong ublei ha ka ying ka jong u ya ki bakum kita kapiang lada omlet jing ya seng henrei ban mane yo ublei ha ka men sim bat ka ba shisha henrei lada ngim don ka jing penwit ni jing khang lan ngi kot ngi khia ngi ya ngi yeng ngi trei ngi kita da ka jing isen ei ublei kalong ka ba ma ba yo ngi shu ai daw bam shong nia yo ngi shu ai daw mangim le jing ya seng kum ta ka don kam yengi ban kêu sha ka yeng ka jong ublei ban ai ka jing ngo ban ai ka jing yaro ya uta u balong uten rai ba jong ki jing ker khu baro ha ka jing im ka jongi ei ka bangi le ka long ha bangi le sha ka jing shakri ba ka jing mane ya ublei ha ka yeng ka ba kentang ka jong u ka long ka practice ka bangi le Kenang ba ondang ipoi ha kata ka himau blay ngin omlong out of place. Lani ngin snow nong way ha kata ka jing mane ka bakrao. Nga kot lang ya pi. Baro ha ka neka step. One ban mane. Ublay unkirku. Ngin ya tuay. Kukpa jingi ubaha peneng. Ni aingo ya me ko try namar ba me la ai hengi ya ukhon jong me u Jesus Christ ban sha na ka ban ta jongi ban sat ban kit ki pop ki jongi ban ki ringkang ki jongi ki bangi yai le ha ka jing em ka jongi rai try ngi aingo ba ka jing pelat ka wan ken na u Jesus ukhon ba marwai jong me try di isnai ban yarap ingi Pengila ku try. Ya banyai pen krek ki dok note ki men sim ki jongi. Ngin long ki try ki ta ki bayi sengongu. Ya ki jingker ku ki ba me ai na ka men ta jongi. Hoi ku try melakir ku yengi. Hadok kumni kembangi long. Ba day da ki jing isnay. Ba ki jing map ei ki jong me. Bangi ngidang im. Bat ngidang long kumni ki bangi long. Ni ai ke buram ba ki jing ngu baro. Syami. Ubaday ban yo ya ka jing yaro try rap ingi binang nang ko try ha ka jing im ka jingi bangin nyaw ki jing ker khu ki ba me the shlai ha ka jing im jangi ka ba man ak sngi ker khu ingi try ha bangi let che ka yeng ka ba kan tang ka jang me man shakri ya me ai ki dot note jang me kin the i ki jing yaro ki jing ngo bangin la ko try ban mi na ka yeng ka ba kan tang ka jang me ki breu ki ba mat ya ka jing suk bat ka jing kemen shem ka buram shaladi ko try ma bat klet ki jing duna ki palat ki ba me shem ha ka jing im ka jangi na ba ka tang jisu nang pen im nang sil spa ngi pa ni kini baro menta bat hadu halakarta amen